Ka KSU North Khasi Hills District hapoh ka jingïalam u samla Ferdinand Kharkamni lem bad ki dkhot mynta ka sngi ka la ai jingmut ïa u Chancellor ka skul bah USTM ban pyndonkam da ki jaiñ ryndia ban pdiang burom ïa ki riewheh riewhaiñ ha ki jingïalang bapher bapher, da kaba rah nuksa ruh ïa ki jaiñ kiba pyndonkam ïa ki kynthei bad ki shynrang, ym da ki jaiñ kiba wanrah na kiwei kiwei ki jylla. Namar katei ka skul bah ka don ha Ri Bhoi District jong ka jylla Meghalaya. Pynkut kine dei ki artylli kiba ngi la suggest ai jingmut ïa u naduh ki snem kiba la leit. Te mynta u snem ngi kynduh biang ban kren ïa kane ka bynta kaba kane ka ryndia kan dei na bynta ki shynrang, kane ka thohriaw kan dei na bynta ki kynthei. Namar kumba phi ju i sha long program hangne ki don beit ki jaiñ kiba dei na shabar jong ka jylla. Te ngi kwah ban pyndon burom ïa ka jylla jong ngi bad lyngba ka jingai jingmut ai jinghikai ïa kane ka institute ruh ba kin pyndonkam beit da kine ki ryndia. Bad na liang jong ka seng ka dap da jingkmen ba na liang jong u M Hawk ruh la pyni ïa kine, bad la pyni da ki logo ruh ba u la ïaid shakhmat ban pdiang burom ïa kino kino ki guest kiba nabar lyngba ki ryndia bad thohriaw. Khublei shibun.